Kuble pi baro ngi pedang sngop hai pi chga thup khubor mata ga janmit shwaban phaish ki khubor ki babnya ngi ni pechwai ki mat bakong san Penbena ki election commission ni ki tarik naga benta ban jiat economic mat haki santli ki jilla kan thup ya ka Mizoram Penlong jingalang ka World Bank bat ka Khasi Hills Autonomous District Council naga benta ban ya merging mut halor ki project ka solid waste management Kiu ka jingya briu shaka khatwai spak ngut naka jingya kan at happening ka Israel but Hamas bateng ka jing herthma But yai bateng ka jing wat iki briu ki barang jar ngai naka jing shlei hasikim Ki khubor ki babnya Kajing jiat economic mat shaka yeng darbar thawan Mizoram, Chhattisgarh, Madhya Pradesh, Rajasthan ba Telangana on pelong na du ka hinyo tarik hadu ka laipo tarik la shambanai kat ba kajing nyu vod habaro santli ke jala kan long ha ka laitrik unok pra Mizoram kajing thep vod kan long ha ka hinyo tarik unai wing bat e kajing pinbana on sapalaj ha ka khat laitrik mentau benai kat ba Chhattisgarh ya kajing thep vod on penlong ha ki artli ki wat kata ka hinyo bat ka khat hinyo tarik unai wing bat e kajing pinbana on sapalaj ha ka khat lai tarik mentau benai na ka benta ka wat ka baningkong bat ha ka arphuwai tarik na ka benta ka wat ka baar World Bank hene ka sngi kila penlong ka jingalang bat ka Khasi Hills Autonomous District Council na ka benta ban yai beteng ya ki project ki bayade bat ka solid waste management haba pen pau shikilat pathai kubor hadian ka jingalang uba penyai sing se mula ong ba ka KHADC ringkat ka jinga trelang bat ki nong shong shnong kan penlong ya ka jingi penshai pat ba kumno ban bo yala ki jong ki nyut ginier uba se mula ong ba ka Executive Council kala shim ya ka rai ru ban ya trelang ba ki nong shong shnong lembat ki hima na ka benta ban penlong ya ka te ka project ka bajob Kumno ngin ya ba katno tu isnong ngin petrekam first phase second phase third phase hangtang ngin sesuatu ban bang ya ka budget te nakal yang ka World Bank kala syukun tu ini ban compensate ekani ka kam namar ba kala ada alot ya ka fund ba kana mlaps kani ka fund namang ihap ban da kumno no hapo jung ni Oktober ni hap long clear ke eka jing thu ga jung ni habe di solid waste dangila long clear in black and white kajing thok kababiang bangi kwa ban petrekam kumta mta ba kajing lut resep tan long kumta dan nakal yang ka World Bank kala long bakuloi ban ya trelang ban ni ban akan ni ka funding Kajing yap jeng ki briu ha Israel na kadaw kajing yakan at ba ki Hamas kala kiu shaki shahajar ngut ha ka ba kila don kumbah news pa ngut ki bala yap ha Israel bat saus pa ngut ki bala yap ha Gaza Daki hajar ngut ki briu kila mensau lakmi lenti ba kajing yap jeng ki briu kala banang kiu hakikat tu ni ki jaka Jongki Hamas namar kathma kadang yai beteng kani kajing hiatma kadang yai beteng ha padang ki Hamas bat ki sipai ke Israel ha ki babon ki jaka Union Minister of State beri kemi na kabenta ki kampo yeng Ajay Kumar Mishra ulale jungo yaki benta ki basakta hakajing shlei hajan ka Mangan district hakasngi ublei Menteri Rangba Uprib Singh Tamangru ulale jungo haki jaka ki basakta hajan ka jingkieng pidang hadik chu barulayo ru banyakran ba ki nong shong shnong kate ka jaka Katkum ka jing penpau da ka Sikkim State Disaster Management Authority laong ba ka jing yap jing ki briu kala kiu shaki lai fulai ngut kan thup ya khandai ngut ki sipai Hadu shis pasan ngut ki briu kirang jat ngai na kani ka jingjia lai thu ba hadu ar hajar sans pa nru pulai ngut ki briu lala ban plak im bat kumba nru hajar praspa sa punyo ngut ki briu kila yo jaka sa shipor haki ar pratli ki jaka bala pin kre ye ki saungut ki lanat ki bla du no ela ka jong ka jing im na ka jing twa khndo hinin ka sngi hapin thor lang ten West Gente Hills District la pendap ye ka rukom le niam menta ka sngi Lalia ikan niam kerukom, haka jinge don lang ki parashong ki prashnong parathau ki bahayem hasem ki kena skul ber ki parlok ki balawan ban snolem haka yengsa jongki. Kini kila not kilangat haka tiga jingja hadien ba ulum bahajan yeng jongki ulatwa haka por bakidang yo atia haka step jongka sngi ublei.
Hakabayade bakani ka jingjia basngusi u Deputy Commissioner jongkai West Jante Hills District hinin kasngi ula penbena mardore ka jing ai jing yarap ka balong saulak tingka sheki bahiyeng jong kini kilanot. Arngot kinong shnong hanot Garo Hills kilangat hakajing mensaw hadin bekila sya thombor hagi hati klau hakapor bekidang yatling ba yaka surok hakardang jongka not Garo Hills ke bahajan khaput jongka Gulpara District jongka jela Assam katkum ka khubor la ong ba kiken hun jo kinong shnong kidang thmu banlek phai shlai yeng limba ka surok jongka kardang ka ba pinyaswa eka rus Resubel para kabahan North Garo Hills bat ka Assam. Bara kapor bagidang yat yakate lenti kan san ki hati klau kilawan yat lingba na kate ka jaka. Kani ka jingjia kala jia kapor nyau baje janmit bat kala shem jing e yakite kinong shong shnong ban pet hap deng jong ka jingdum. Ka District Sports Office jong ka Ampati, ka Baha Southwest Garo Hills, kala penlong ya ka District Level Youth Exchange Program Arhajara Pulai, bar ka phang pedeng jong ka program kalong Building a Better World Partnering with Youth. Ha Badu Multi Facility Center Ampati hinne ka sngi. Ha ka program ka balingkot laidan lang URP Marak, Deputy Commissioner IAS ka South West Garo Hills, Ampati kum ukongsan. Ula airu ka jing kren ka balingkot. Barban pensilori ki kena skul bakin treshitam barbakila banang kiyo syaprang. Mendapat ngin pet yakajing longjing man kasing benang hasulong. Kajing shit kalong arpulai point iwe degree Celsius bat kajing krat kalong katsan point pra degree Celsius. Kajing sngam ka hau kalong nyup kundai na kashis pa men step bat kundai puwe na kashis pa janmit. Kala bandan kajing hap slap ka ba malumala haki babun ki jaka. Shwaban poi shiga bakut jaga tup kubor ngini pek biang sashi siani kimat bakongsan. Penbena ki Election Commission ki tarik na kabentaban jid ekonomi khmat haki santli ki jela kentup ya ka Mizoram. Penlong jingelang ka World Bank bat ka Khasi Hills Autonomous District Council na kabentaban yang merjingut halal ki projek ka Solid Waste Management. Kieu ka jingyap briu syaka khatwais pa ngut na ka jingyakan at apadeng ki Israel bat Hamas beteng ka jinghat ma. Bat yai beteng ka jingwat iki briu ki barang ja ngai na ka jing shlei hasikim. Te parlok da kitu ki khubor ngila poi shaka bakut jong thup khubor jong ibenta ga janmit hadu bede shambiang bat phila shai kasngi khuble phi barho. Share market unlocks with guaranteed returns. This limited period offer is just for you. Snakes have cameras in their eyes. How can you believe this nonsense? Aren't you doing the same thing, Dad? Nobody can promise